Khubor nakaslem jong unongsan Hima. Marcus and Marak ubadai Myntri ka Sorkar Gnla ula Ujor dak FIR ka wei ka Shlam ai Khubor ka rinsan social media kabratip kum ga Degaro Hills Times halor ka jing Pynsaphriang ki Khubor Thok shaphang jong u baula Shah Pynïap haki Lehnoh Gnla haga jing Ujor Shah Superintendent of Police ka East Garo Hills District uni Myntri Sorkar ula ong baka khatlai tarik urumpang arja arpusan katai ka page kala kam Thok baula Shah Pynïap bat baka kanhun seng Lehnoh ka Garo National Liberation Army kala shim ka jingkit khli halor ketika kam ka jingpen priang kum gini ka jingtip ki babakla ka de ka jing persyang ka bathmu ban penting bat ban yalam baklai ki pat ba bat ban penthot ya ka suk ka san laong umarak ka jing Ujor jong u shu ulaong ba ka ni ka jingpen mi ka Khubor lamler ka bu jing ma ka bakraw ka jing shangan ju ki pat ba bat dei ban perkheng bha umarak ula kentui ki pulet bakin penlong ka jing toket mardor bat ban pengat ki kendon an persya ki tu ki badan kti ban Pynsaphriang yaki Khubor ki babakla ula buru ika kopi jong de ka post kum ka sakhi barban khangla de kum kini ki kam Thok haki por banwan ka Degaro Hills Times haka sngi palei kala kam Thok baka Gnla kala Pynïap yu Myntri Sorkar ubadiru MLA ka William Nagar Marcus and Marak